Ban long ki Khristan kiba shisha bad ki nongbud jong U Trai Jisu kam dei ka kam kaba suk. Ki Khristan ki ju mad shibun ki jingeh, ki jingtynjuh, ki jingshah lehbeiñ, ki jingshah banbeiñ, lane wat la ka dei ban duh noh ïa kiei kiei baroh kiba ha kane ka pyrthei. Ka long kaba sngewmyllung haba nga ïoh ban pule ïa kawei ka story ba la ïathuh da kawei ka nurse napoh jong ka ri Bilat, England, kaba la ïathuh kumno ka la duh noh ïa ka kam jong ka tang na ka daw ba ka ïathuhkhana bad ïalap shaphang uta U Jisu ha ka jaka treikam ka jong ka. Hynrei ka la duh noh ïa ka kam kaba ka la shakri da ki bun bun snem, kaba la jia ha kine ki snem kiba la leit noh. Ka Sarah Kute ka dei ka Khristan kaba riewblei bad ka dei ka nurse kaba trei ha kawei ka hospital hapoh jong ka ri Bilat. Hynrei ka la shah beh kam noh tang na ka daw ba ka kren bad ka ju ïathuhkhana shaphang uta U Jisu sha ki nongpang kiba don ha kata ka hospital kaba ka trei. Ka Sarah Kute ka la trei kumba 15 snem ha kawei ka hospital kaba kyrteng ka Darent Valley Hospital hapoh England. Bad kham bun na ka por ka la pynlut ïa ka ban peit ki nongpang kiba thiah ha ka ward ICU. Ka Sarah haba ka rung ha ki kamra ba thiah ki nongpang, ka ïohi katno ki briew ki kordit haba ki kyrthat bad ki lynñiar namar ka jingpang kaba jur. Kumta kam lah ban shu peit da la ki jong ki khmat haba ka ïohi ba ki briew ki don hapdeng ka kudlat. Ka ju ïasyllok ïa ki bad ka ju phla bad ïathuh ha ki nongpang shaphang kata ka jingsuk kaba ka la mad ha U Jisu, bad ka ju tyrwa ban duwai ïa ki lada ki shah sngewbha. Kumta lyngba ka jingïasyllok, ka jingai mynsiem bad ka jingïathuh jong ka shaphang ka jingsuk kaba ka ïoh lyngba U Jisu, shibun bah ki nongpang ha kata ka hospital ki la pdiang ïa U Jisu bad ki la pynkylla ïa ka jingim ka jong ki. Hynrei katto katne ki nongpang kiba don ha kata ka hospital ki la pyrshah ïa kane ka jingleh jong ka bad ki la ujor ïa ka sha ki bor kiba dei peit hapoh jong kane ka hospital, da kaba kynnoh ba kane ka nurse ka ju ïalap bad ïathuh ha ki nongpang shaphang uta U Jisu. Bad kumta ka Sarah ka la shah beh noh na ka kam kaba ka trei ha kane ka hospital kum ka nurse hadien kane ka jingujor. Ka Sarah haba kynthoh ïa kane ka jingshah beh kam jong ka, ka la ong kumno ka lah ban long ba ka jingïathuhkhana shaphang U Jisu hato ka long pynban ka jingmynsaw ïa ki nongpang. Haba pynkut ïa ka jingïathuh jong ka, ka Sarah ka la pynkynmaw na ka shithi jong u Paul u apostol sha ki Philippi, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 6 bad kaba 7. Wat khuslai ïa kaei kaei ruh, hynrei ha kaei kaei baroh da ka jingduwai bad ka jingkyrpad lem bad ka jingainguh, to phin pyntip ïa ka jingpan jong phi sha U Blei. Te kata ka jingsuk U Blei kaba palat ïa ka jingshemphang baroh kan ri jai jai keiñ ïa ki dohnud jong phi bad ïa ki jingmut jong phi ha U Khrist Jisu. Khublei shibun ïa phi baroh ki paralok kiba la sngap ïa kane ka jingïathuhkhana.